banyak dawa ya kan ya penting no ya kan job reservation policy apa ke jela ke jungi tanah kopor ni don rengkat bat hak ni ka khabru kumbapi inu pastang bagi lasang banyak ni don lang ta kan ni kenti ni supa ban ai ka kubor ka kerwo sarkar balada JIA ba arden lada idai drip kumut kitu kilai puwai ngut kijungi kitu ki haban dai drip lah kata kadai jing maham ka bae bat nang ni mat ka hito kat kum ka core committee ka lada prime ne ila sim da sin jam ka bangin lek gherau yeki yengki MLA da ka bopen bor yeki badai ban train no ban kren no halor kane ka mat ka bah tung kam tung jam ka badai ban pumbe balong kat kum kalenti jong ka an undai bangile bangi pressure bangin ha yeki ban le ban bor hendrei ngi kren be kat kum polisi ka bala dan hang tu no hak nice pa nyu ar ka bala kren chai ba job reservation policy hi kadai be kat kum ka jing bon pai undai bangi yashon yi ya kita ki para garo ki ba ki don stai kiru ki don la nongrem ba ki nyeki kiru ki don la nongrem ki ba ki hendrei ka bangile kadai be kum kariti sensyar jong kari India indai ra kata kabalong unconstitutional ki bala kontrol ki katungut kita ki reus tat ain ki reus ain ki ong ba ladangi dawa kalong unconstitutional tangi kwa ban ai ke jingkeli yaki kan ba hato ladabi ong ba kalong unconstitutional kani ko OM kamut kani kala wandur ma hadu mentangi tip ba ka reservation policy ha jela jung kedai tang office memorandum kabadon kam hiru ban review ban ram no margar lum kumta kampoi ru tengah kwaru banjubab hamtam yo sembut menteri ba stonten song uong ba iba arden ikren ya kata ka indon jingwit ban pen ya kren ya star system hangtu ngi pausai ba sembut menteri lek TBA ka ka polisi ka kren klem dala ban pembe ya reservation polisi pimut lama ban pembe ya kata star kalong hamtam singi kon samla it sound very funny ba kitu kikren rakato ke lenti but menekane kalami ru jing kanto no UMP tadi Dr. Amrin iba ki ong ba kane kadai tangga but politics ban job MDC ke VPP oi kala bandai kumtar mla ban Henry ke NPP kadu kaju higa agenda kajing ba kam ban pentrai kam yo makaru dada kasngo desisya ba ke iji saya kari ba kajit benrio balai kam pembet ni ka desu konsel balai ba kam haamen no yiki kendon an ki ba fer dada kisngo hok unta badi kong hamperen ka belong ka basuk haban countari i imat nadu to irong si NPP ila kalbi idai ma ihi bawanra ya kamat reservation ha ka bayad dai ba ka baha pule ka belong illegal hapok ka jela ko jungi ndai mga kren mga ngasukwa benoy ki kong hamperen ri dekan mau puli biang jaga tu ka minutes hak hajar khat pra ka ke pak fikren hapo assembly ndai mo phi papan no bong yo konrat sangma ba ay kata assurance hadian bu juba abru phi ban bong em nang pa ka clear cut ban sai ban nadu menolak pentrai bat hakano perkom la pentrai kap ndai ba inong pat benta insulong nyang kongo ka ba pau biet ba de halor kata kanung rim banga kuntu yiki pat nong sung ki konsumsi ba pher kila dei ban borno iki MLA ki jongki khanang ba kapateng kan suk lum kumta kai ka banja yinin tipsu kajing maham ta kalong ka basahi balada jeye ba arden ngan ban se isen ta kamu dekan mau ladi ingat drip baro kitu ki MLA ru ken ngat drip kata kadai ka bah khamat du ka belangi la depan rai lada ka wan kajing penting ko tempan yangi ka hito inum salia fibom silati ar latiru bandawai kum ka nuksa kadangi yang ka hok wadu para da khot jingi dung sadung hadu khanyo tariru hadjap dengan in eu da pinai silati ar lati dawa wat askuliru ndre ha ka badaihi ka hok ka jongi ni pani ka hok ka ba lingba ka polisi ka ba kren sai ngan ban biang ni klem kren ni klem pani ka bening ka khando ndre ni kren bet ya ka ba filadep penwandor ni ong tangai katahi penbet ya kabali nginong bet kabali hendrai pin bor yang ni ban ong usi ya ka pinong usiap kata nginum pedang dalai lairu hakane kapateng bat dakan mau ki pajar ki ban tip sai ki MLA ki di sekri ki jongi ki di ma habangi la pa ki mensuangi buram kita ki MLA ki khon ki jongi ki da up lain bangkin wan bangkin pedang buram teng ki sya yong
hakasiru bakin up ndrei mentai kumno ki kala dian kumne ki shat ki jip brio dai stang hakani pa kani kadai kanjing stang pat nang to pat min sepumbut di wei ki jing ya ki kebajor kebangin penbor susu ya kan ni ke sarkar lada film ngap kamat ki jing ke belangwan nang ni kada kadai ke kerwo kebasai bat minum kendan heru min pengkut ya ke bab hila stang